khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka Ivy Group of Institution Bangalore ka dei ka college ba bha tam na bynta ka jingpule nursing bad paramedical course, hospital training, pynïoh scholarship bad 100% ka kam ha ki hospital ba heh duh ha India bad shabar ri. Na bynta ka jingpule, ka jingsiew kaba rit bad phi lah ban leit pule da ka education loan. Phi lah ruh ban shu call ha u number 9774456680 lane 9863526198. Ka Khasi Students Union West Jaintia Hills District Unit ha ka 15 tarik u Jymmang 2023 ka la kyntu ïa ka sorkar Meghalaya Democratic Alliance ba la ïalam da ka National People's Party ba ka dei ban pynlip noh mardor ïa ka jingklang jong ka ding ha ka shnong Khanduli hadien ba ka la mih ka jingïakynad hapdeng ki jaitbynriew Pnar bad ki Karbi ha kine ki khyndiat sngi kat haduh ba ka la pynthut ïa ka shongsuk shongsaiñ ha ka shnong Khanduli kaba don ha ka khappud bad ka jylla Assam. U President jong ka KSU West Jaintia Hills District Unit, u Bah Laitphar Syngkrem, ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor u la ong, shuwa ba ka sorkar Meghalaya kan ïaid shakhmat ban pynlong ïa ka jingïakren pynbeit pud bad ka jylla Assam ha ka wat kaba ar, ka dei ban shim khia mardor ban weng shuwa ïa ki jingeh ba la mad da ki paidbah nongshong shnong jong ka shnong Khanduli na ka jingïakynad bad ki Karbi. Shuh shuh u la ong ruh ba ka long kaba sngewsih ïa ka jingbym leh ei ei jong ka sorkar Meghalaya, wat la ka Karbi Anglong Autonomous Council ka la kyntur pud shaduh ka shnong Khanduli ban buh ïa ka khyrdop khrong pisa nalor ba ka dei ka shnong kaba hap hapoh u pud u sam jong ka jylla Meghalaya. U la ïathuh ruh ba ki Karbi ki la pyni bor haduh katta katta, kat haduh ba ki la khanglad ïa ki Pnar ban leit sha ki jaka rep, nalor ba kine ki jaka rep ki dei kiba dang hap hapoh u pud u sam jong ka jylla Meghalaya. Ngi dap da ka jingsngewkhia kaba jur halor ka jingshah pyndik, ka jingshah hiar thma jong ki doh ki snam ki jong ngi sha ki thaiñ Khanduli, sha ki thaiñ khappud, ha kine ki nong Karbi. Te na ka liang jong ngi, na ka por sha ka por ngi shah ïada ïa ki doh ki snam jong ngi kiba don sha khappud, khamtam ha kaba ïadei bad ki jingshah pyndik ha kine ki briew kiba nabar kiba wan na ka liang ka sorkar Assam. Te na ka liang jong ngi, mynta ha kine ki sngi ba la dep, mar shen ïoh ïa ka phone call halor ka jinghiar thma jong ki paradoh parasnam jong ngi ha ka shnong Khanduli. Na ka liang jong ngi mar mar, kum ki dkhot jong KSU West Jaintia Hills District, ngi la hiar mar mar sha katei ka jaka ban ai ka jingïada, ban ai ka jingïarap ïa kine ki doh ki snam jong ngi. Te halor kane ka bynta ba kam dei shuh kane tang ka sien kaba nyngkong, hynrei na ka por sha ka por ki shah jia. Ha kine ki por ba la dep ngi i ba na ka liang ka Karbi Anglong Autonomous District Council ka la buh ïa ka tax gate jong ka na ka bynta ban khrong khajna ïa kiba ïaid lyngba jong uto u surok uba don hapoh Khanduli, uba dang dei u pud u sam jong ka jylla ka jong ngi bad ka dang dei ka jaka ka puta ki nongshong shnong jong ngi na ka shnong Khanduli. Te na ka liang ka seng ngi pynrem jur ïa kane ka jingleh donbor jong ki paid Karbi, jong ki nongshong shnong Karbi ban pyndik ïa u doh u snam jong ngi bad ban thang ruh ïa ki trep kiba don ha ki lyngkha rep ki lyngkha riang jong kine ki doh ki snam ki jong ngi. Bad la ïoh ruh ka jingtip ba kim shah ïa kine ki para shnong jong ngi kiba don sha kito ki thaiñ ban leit rep leit riang sha ki lyngkha ki jong ki, sha ki jaka trei ki jong ki. Kano ka long kaba sngewsih haba ngi pyrkhat ïa kane, namar ki doh ki snam jong ngi kiba don sha kato ka thaiñ ki dei kiba im ha ka rep ka riang. Lada kim ïoh ban leit rep leit riang, dei kin bam. Te ngi ïoh ruh ka jingtip ba halor kane ka jingkhang jong ki nong Karbi, wat na ka liang kine ki shnong Khanduli ruh kim banse ban khang na ka bynta ban ïaid ban ïeng, ban ïaid lyngba lane ka ban ka ïa khaïi ka ïa pateng bad kine ki nong Karbi. Te na ka liang jong ngi ngin ai ka jingkyrshan kaba pura ïa ka shnong Khanduli bad kumjuh ïa ki shnong khappud kiba shah pyndik ha kine ki nong Karbi. Te kyrwoh kaba shai ngi kwah ban kren sha ki paralok Karbi, kein noh ka pyndik, kein noh ka pynsat ïa ki doh ki snam ki jong ngi kiba sah sha kito ki thaiñ. Namar lada phin mlien shi mlien kumne, ngi ruh ngi don ka bynta kumno ban leh na ka bynta ban pynphai kylla ïa kaei kaba phi leh, phi pyndik ïa ki doh ki snam ki jong ngi. Te ngi kyntu ruh na ka liang ka sorkar ba ka dei ban tuklar mardor. Ym dei ban shu thiah thai, ban shu shong kli kti haba ki la tip ba kane ka jingjia, ka jingïakynad ka don, ki dei ban leh noh marmar na ka bynta ban ai ïa ka jingshong suk shong shngaiñ ïa kito ki nongshong shnong kiba don sha kato ka thaiñ. Hooid, ngi la ïoh ruh ka jingtip ba kin sa don, ba kin sa pynbeit ïa kata ka peace committee. Hynrei na ka liang jong ngi hi ka seng ngi ong, lada kine ki paralok Karbi kim treh hi ban weng mardor ïa kane ka jingpyndik, ka jingpyndik, ka jingpynting pynsmit ïa ki doh ki snam ki jong ngi, da lei lei kane ka peace committee kan ym poi shaei shaei, bad na ka liang ka KSU hi kan ïeng skhem ban ïada ïa u doh u snam la kano kano ka bynta. Te kyrwoh kaba shai ngi kren sha ka sorkar, wat ai ba ka ding kaba klang mynta kan bam duh ïa kiei kiei baroh kiba don sha kito ki bynta. Hynrei ngi kyntu ïa ka sorkar, haba phi ïohi ba ka ding ka meh lane ka klang ha kito ki jaka, phi dei ban leit ban pynlip noh marmar khnang ba kan wan ka shong suk shong shngaiñ. Kane ka dei ka kyrwoh kaba shai na ka liang ka KSU sha ka sorkar bad sha ki paralok Karbi.